Kubor nakaslem jong unongsan hima. Executive member badai pet ya katanat khayi uba Winston Tony Lingdo ulapentip baga executive committee kadang up ya ka shithi na deputy commissioner ka Ribhoi district halor ka jingsha pinsange ya ka check gate kabalapan yeng ha Dihar Ribhoi district ya kani uba Winston ula jubab kadai ya ka jingkali benrap daw nong yalam kalyang persya uba Tito Starwell Khan uba kwa jingsha halor ka jingsha khang ka khardop lum khajana ya ki kali ki bakit mar ki mata ki bambyang ki kot kisla uba Titos ulabu ya ka jingkali benrap badai na ka jingkali balabu daw MDC ka soyong Nongspung constituency uba Sinshar El Thaba haki kenta kali jingkali halor ka jingdon ki check gate ki toll gate bat ki forest gate uba Winston ula jubab ru baga council menta kadang pha sange no ya katei ka khardop lum khajna ha Dihar na du bala sha khang haki board district ka Ribhoi bat menta kidang up ya ka shithi now DC ka Ribhoi banyo jingshai ngai yang ni kini ka list baga don kini ka gate ka banrio ka badon ha po Dihar Ribhoi district Dangshan ngilai iya kilat patai kubor baya kani ka gate nakaliang DC jong ka Ribhoi ulakhang dengan syupa bantip ka eka status jong kani ka gate kumbakalong nama pangilai iba mo nama kilat kubor ba lali sis tau DC bat kulit ya kani ka gate ka eka stand jong ka isi habe dei ba kani ka gate syukur badan brom ha ka bei dei bat kani ka gate ka bandrio ka balong po ka badai po Dihar kalau enggak badai kembalapan pau di LO bahkan ke gate la sya khang mentah syukur hendai nak kaliang jong ke isi ngidang up ya ke official communication nak kaliang jong ke government namar la syulet khang dak bor ya ke gate klem da ai kanu ke jingtho syangi ke district council ni sya ke isi tindak kaliang jongi ke isi haduk mentah mene ngidang up ya ke proper communication ha ka beidai bat ke gate hapo Dihar namar kumba filatip kumba filai hak media reports ki bofer shimla penyeng bi anya kani ke gate hapo Dihar kani ke gate ke beladon lakat tu kan dia teligi snem Henry halor kata ngina kaliang jong ke isi hidang up ya ke official communication tang naki media reports ni deki verbal communication ki bangila ayo ban yoi Henry na kaliang jong ke isi na kaliang ke jonga ngadang apsa haduk mentah ya ke official communication na kaliang jong ke district administration kham tam UDC jong ke Ribhoi bat balai ba ukhang ya kani ke gate namar ke jing ai ke jongi ya kani ke work order na di ke list si ba pendap lang ding do kam dei ke babe ai ila ai da ke work order bat ila ai da instruction ke besyai ya ke ai ke ba idei ban le ha ka idei bat ke gate apo Dihar tiga jubab ke jongai member ka long tang kemni syongkonor badan burom bahaduk mentah ngidang up ya ke official communication namar banganget bat ngatip ru ba ka district council ke jongi bat mangi ki badan hang ni ngidei ki elected members jong ka house ti ngimnumla ban syupediang tang da ka media report seni tang da ka verbal communication jongno tinggi kwa ba ka district administration khamtang UDC na popoi un ai ngi de ka jingtho khnang bangila bangin yashim ya ki sinjam nang ni syahmat ya ka ai ka bangidei banle ka status hadu menta ka beidei bat ko Dihar ngila shu pha sange shwa shipor tat anda ngin sayo ya ka clear communication ya ka ai ka bangidei banle nang ni syahmat boleh shibun Mr. Shongknor badan buram oi la yosno ye kejing jubab kejong EM badan buram ndrei nakaliang kejonga ngam snowun banong menang up ya kata mo ka report in writing or whatever namar ha kejing sutu hi kani hi kade ka gate ka balong illegal namar ka kum ka court order ro lakran shai bandumla ban set up ye kinu ki gate ha highway bapi mut banong hangni balese banakaliang joka district administration ka baklamo tengah kwa banok keli na i ba hakano kadur ba i in pensisang ni pat ba kani ka gate kalong illegal le kamlong illegal namar ba kat kumbangi i hoy kumno pinong ba ngin shisani ay kita gilat pathai kubor nakaliang joka district administration ro kanumla banong manchuli khang pangto deputy mentip bakadon ka court order ka court order kalakran shai ban numla ban set up
ki gates ha po highway. Mr. Shankar Badan Guram, I could play honorable member Ibla Abu ingat ke jingkali. Bering kong kamdei ke illegal check gate, but ngam ong hiru baka district administration ka bakla. Hendrai kat kum ki ai ki kendon nakaliang ke jong hiru ngi snow tu syai bat pin beben bangi kham set ya kene ke gate ha ka surok ba. Ngi kham pen thut ya ka ya ke yeng jong ki kali ha po surok ba. Ngi tan ngi bu ikre ke gate 15 meters and above na ka surok ba bang ibu hapo ka bailin. But kadon ka ruling jong kawai ka case hapo Giant Hills District Council ru ba kita ki lesis kidang yo ban operate. But kat kum ka jingong jong senior council hakatu ka jing ai jubab ka jong uru ka baong kum ni sya enga Mr. Shankar ngan puli ka ni. The learned council has maintained that the check gate of the petitioners was not erected on the national highway but about 15 meters from the same on the lay-by, and as such there is no question of violation of the set control of National Highway Land and Traffic Act 2002. Nah, saya dia kini ke example Mr. Shankar Sir nomor berbalai habagi la ai kini ke gate ngi snow tu bat ngi tip syai bangi mla ban obstruct ya ka jingyat jingyang jong kikali habok kasurok ba dei halor kata kanong rim ba ngi da ai da ka special instruction ya iba pandap lang ba in bu ya ka checkpoint ke jong i lani ka check gate ke jong i khasan meter sheneng ha ka bailin ka badon hang te hapo dihar bat pin da pet du ngi la lej ngi la pha ki officers ke jong i bangin lej ban pet ya ka tu ka jaka ngi la comply ke rules tangpa ha ka bayadei bat kani ka pamanta baleng ong meneng gidang ya bu in abian seduk menta namar gila batha i senior council di jongi ba in wat benya lengba ki rules bat ki judgments ki prepare ka bayadei bat ki gates ba in yo ban pentrai kam yang ya kani ka gate sa sisian but ngai ka assurance ka house ba lada ka anyi kam sya ngiru ngimnum yele persya ya kita ki an ngin boat berhenti but de halor kata kanong rim mga panbiang sa sisian mga kwa da ka jingtho ka belong official na ka district administration but kamtam na deputy commissioner jong ka Ribhoy district kum ka statement ka bala ai dai em barok handai teli gini ki check gate of for illegal trading by non tribal commercial transport operators bala alot ru kumbai la yathu mentana po house yaki nonglum lani ki lazy jong ka we pokwe na kini ki khandai tali iskwa ban tep aga yen katnu ka amo ka we pokwe mo katnu ka jing ai jong ki ha kini ki lazy ya ka we pokwe kani ka gate jong barok khandai tali na mo kini syai Chairman Badan Brom kum ka jingkali jong yelu kawai ka giat ka bangila alot shikini ki lesi ki fair na kawai ka jaka ha ka giat ka bangi alot ye ba rishan lang dong sit kalis amount per annum kadai prapo hajar ha ka baidai bat ka maulanda sning kalis amount kadai shilak arpo hajar ha ka baidai bat ka siang kalis amount kadai henrupo hajar ha ka baidai bat ka yam kalis amount kadai shilak sanpo hajar ha ka baidai bat ka yong kuli kalis amount kadai shilak henrupo ha ka baidai bat ka dihar kalis amount kadai prapo hajar ha ka baidai bat ka atia bari kalis amount kadai shilak sanpo ha ka baidai bat ka borsora kalis amount kadai henrupo but ha ka baidai but ka bagli kalis amount kadai shilak arpo hajar ti la kumnu ka expectation la ni ka jing mi lenti ka jongi na kini ki khandai tili ki gates ki ba nila ai shaki brio repair we expect in ka revenue kan bangin yo kalong khandai la prapo hajar Bersibun, sebenarnya berong bersibun ya, iam balai kini ke Syai, yang baru kini ke gate berlaku ya kedor, but sakoi nggak suka bentep, namar ke jingbu kini ke shut gate,
kalong hi kat kum ka act ke pangidon ke Trading by Non-Tribals Regulation Act masyukwa bantip ka mode of operation lani ka hakanu kerukom pi install gini ki syakir but hakanu kerukom ki pentrikam hakanu kerukom ki pentrikam gini ki lesi haba ki syek ya gini ki kali ki barung ki bami lengba gini ki surok ki beper dah bagi pentrikam ya kani ka an ke bangidon aku akan tip kai ka mode of operation syukur Badan Burom ai ku blai biang ya LU iblabu itu ke jingkeli ka mode of operation ka ba ni ai na ka office ka peningkom ka don ka work order but hakatu ka work order ka ladon ki rules nanti ki kendon ki balong syai ke pengilak keren hakatu ka work order ke pengi ai shikilisi but nakalian ke jongi ru ngi betha ya ki AC ya ki lesi ba kin operate ya kini ki gates mnadai hapo ki surok ba handrai kat kum ka rules ka an ka basha kadai bangin bu iki shiki violence ki balong above 15 meters na ki highways but ngila betharu ya kini ki lesis ba hakinu kinu ki jaka ke bakidon bat ki nong trai ki baki ki trai ki dei ban batha da ka bashai ba ki dei ban print da ka receipt bat ki dei ban ai da ki receipts ya shakitu ki kali ki baki ki krong bat shushu ni batharu ya ki ba kin da penbiang ya ki IDs nang ba ki kali ki pasha krong kim numdon kanu ke jing artatien ba ki tu ki bakrong ki dei ki briu ki babiang bat ki babet bat ki bangipha hin ko district council ti nakaliang ka jonga itai di jing pensyai Mr. Shongkonor Don Burom Shongkonor kam dengan sutu kata tambah kajing mut jonga ka banga kali kalong ba mentang ni sutu ba kani ka gate long ki bat ya ki trok lani ki kali ki bomdon ya ki trading license ya ki bomdon ni ki trading license habab lap dia kata kali ke bomdan ni ke trading license kai ke operation kai ke jing pentrikam jong gini ki brio ki bawai gini ke gate bakile ye kita ki truck lani ki bus lani ki taksi lani ki nu ki transport ki bayat nangka hakanu urukom ki trai kai ke bakile syukur Badan Burom ha ka bai dai bat kata ka jingkeli ka mode of operation ka ba dai bat kini lada ki lap ya ki kali lani ki truck ani ki bus ani kinu ki vehicles ki ba travel without proper documentation ka jing batha ka jung ye ki lesis ka dai ba kin impose ya ka fine ka ba nilabu kat kum ka badan hapok ka work order